Kanigari ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong kanti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Sedang ka jing ekren ha ka ying dorbar thawan Lok Sabha halor ka jing yat dinti ka bajab jong ka riti sanshari ha kini ki hinyu pusan snem. Yo pediang ki pulit ya ka khubor pensir ban pen bethai bom ha Guwahati. Kajingdon juki klau ha Meghalaya kadang kambiang ha bai nujor bai kiwe ki jela ha than chate lam mingi kat kum ka kai phot balapan mi dai ki nong puli wat nya lekmi u MLA ka South Shillong ya ka jingtre ban penmi ya ka hospital ka parit ha lom paring ki khubor ki babnya ka ying dorbar thawan Lok Sabha minhen ka si ka sedang ya ka jing ekren halor ka jing ya denti ka bajop jong ka riti sanchari ha kini ki nyop san snem lenter ban pli ke jing ekren no menteri ka tanat ya dari ka sarkar India Rajnath Singh ulaong ba kariti sanchari jong ka India ka plilat plilenti ban tei ya ka ri da ka bakedop lang ha barok kiliang kum ha ka yo ka kot ka san perthai bat ka rukom im jong ki priu ka Priyanka Gandhi Vadra jong ka sing Congress ka lai shimtalang ha ka jing ekren da ka boong ba kariti sanchari ka dei ka atyar ya da ka baklan banya dai ki nong song snong jong ka ri ko ong ba ka dei ka atyar ya da jong ka hok ka jingetali bat ka hok ban pen pau ya la ki jong ki jing sngo bat ki jing mut perkhan nakaliang jong Akhilesh Yadav jong ka Samajwadi Party ulo ong ba kariti sanchari ka dei ka pedeng bat ka mensiam jong ka sanchar pat ba ula bandap susu da ka ba ong ba ka yeng dorbar thawan ka sedang ya kran biang shapang kariti sanchari hadien hinyo pusan snem Layo pediangi ke khubor pensir ke boong bakala pandan ke jingpen bethai bom ha station rel Guwahati bat ha nyau pli ki wei pat ki jaka ha saudong ka Guwahati University mensi palai u police commissioner jong ka Guwahati u diganta barau ong bagi pulit ke Meghalaya police control room Shillong kile opriang ke telefon call ke boong bale si kala pandan ke jingpen up bom ha station rel jong ka Guwahati Hakamede bakani ki pulit ka Assam gila sedang marmar ban le e kabadan kam da ka bai trilang baki pulit jong ka jela Meghalaya. Kaladan ka jing apa hara ka baklan ha ketika station rel bat ka jing le pikir ha ka tre ka bat ka ya ka yang juki priu hendai tat hadu bapan mi ekni ka khubor 4 lap bandon ka ek ka ba isuba ni ka ba isong sir. Wana ka jingdon juki klau ha ka jela Meghalaya kal her khat ar point sound riu na ka shispa ha pading usnem 4000 iwe hadu 4000 apwe ka jingdon jong ki ding ha ka ni ka jela kadang kambiang ha bai nujor beki we ki jela ki badon ha ka than chate lam mingi ka kai phat balapan mi ha ka Environmental Monitoring and Assessment Journal ya ka bala tho de ki nong puli wat nya jong ka Fakir Mohan University Utkal University bat ki ki school ba ka pen pau ba ka jingdon juki klau ha Meghalaya kadang biang bha ha bai nu jor ba ki ki jela ya ka jing bishar banya lapan long ha ka jela Assam Nagaland Mizoram bat Arunachal Pradesh rukumju bala ong ba ki ni ki jela bala ka daw mantan ki la tron bha ha ka jingdon jong ki ding ka jingilang menyimir jingmut halor ka tre ka ta ha ki kampon roi lingba ki ka duriau ha preng ke India bat ka Philippines kalalong minhen ka singi ha Manila jongri Philippines ha ka te ka jingilang kaladan ka jingekran phliu jingmut na baro arliang na ka benta ki latri kam ki banira pen khlanya ka jingetre lang ha ki ba kum gini ki kampon roi lingba ki duriau ka banwan ra jingmentoy bat jingbit jingbiang ya ka India bat ka Philippines Laban juriya ka jingnon kam ban buat renti iki kendon an kam tam gitu ki kendon an bala rudak ha ka UN convention ki bede bat giduriau. Kani ka khubor ka wanshpi ka AKASHVANI Shillong. UMLA jong ka South Shillong ba san bor shulai minin ka sngi ula le jingo ya ka jingte ban penmi ya ka hospital rit ka bandan shipotli ki jingthia nong pang ha ka than lombaring Shillong. Ubasan bor shulai ulele jingo ya ka tre ka ringkat biki shakri na ka tanat jong ka koi ka khia ka sarkar Meghalaya lembat kinong panyat chnong ha ka jing kran ju u biki nong pathai khubor ubasan bor shulai ule thu bala snoti kana baya ka kam ansala ban pendap no ha unai lor lani risau jong snem ubanwan shu lo ong ba ka te ka hospital red kan salong ka ba mentoy
nak bentai ki nong pang kham tam ha ki khep ki badan kam ya ka jing sumar ka bakar ke ulai thuru ba ka jing tre pen pha halaban dispensary minta karang ya cha cha Menteri ke Sarkar India ubakmi iki kampanye lingsun u KR Ramohan Naidu uloong ba ke Sarkar Shen kan seple ke uran yatri cafe na ka bentai ki nonglit longwan da ka lingsun lingba ke uran scheme hakikat lingsun hakapor ba pelat ba hadalhi ya ka sharp jong ka jingrakhi lekmen dap shi spasnem ka Netaji Subhash Chandra Bose International Airport Kolkata utai menteri sarkar ulong ba ka jingpen mi ek cafe kan salong ka bamento shibun banyo te lakam ya ka jingrem dor jong ki jingbam jingdi hagidukan ki badan hakikat lingsun nangni shakmat ki brew kan sa yo ban the jingbam hakador ka bakhamjem kabakum ketai ke cafe on seple ningkong Kolkata Airport but an sa penyar pat eka hakiwe ki benta jongkeri ka saras ajivika fair 8,000 arpusau kaba pendek jingmut halor ka pangpeden jong giriti dostur ka ther ka than bagi culture tenrai kadai ka wei ni ki program trekam bala persang da ka sarkar India ka baterwa tang ban penek pensa iki jingkodor bala bo da umen barim henrei kai thuru ya ka khanash phang ka jingtrei ka barat ba jong ki kinthai ha ki than nyong kendong ka ba penong iki kum ki nong sengkam ki ba khlan ha ka ni keri ya ka saras ajivika program la penong ha moyong ha ka ba kaladan ka jingpen ina mi ki rukom trei umen barim bar ka jing sengkam jong ki nong song snong ka Meghalaya ha ki than nyong kendong ketika program kelas sedang naduk ke santri unopra bat kan nek ship hosngi la penyeng shi spatli ki basa ha ketika yo bat kelalong ke jingpli lat ka biang tam na ke bentai ki nong thiet bat ki nong sengkam la jong banya sam jingtip mar keliang iriki kindat manager jong ka state mission non farm livelihood Meghalaya State Rural Livelihood Society MSRLS ilai thu ba ka Yo saras kadai ka program bala pli de ka tanat ki kampun roy nong kendong ban penyok rinsan na ka mentai ki nong sengkam lajong berkum juru ya ki nong thiet nong pet hadin ki jing pen syok men sim de ki sur jing roi jing u ha ki pau hajar ngot ki brio ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong u Brian Adams u la wat ya ka jaka pengat ka ba compare kata ban don ha ka jing ken oi bat sur iet ka mariang utai koitor uba long try na kari Canada ula petri na katamasa banet jingi yala ki jingmut ciperkat ha ka jing sngur jong ki lau kentang ha mau plang Brian Adams ula let yat pengat lingba ki klau jerngam ki berben ha ketika jaka banyak amat ya kata ka jat jing suk jing pale kebala banyak tang na ka mai mariang jengai bak na ka kiu kau bat karong katau Brian Adams usyam jing suk jing pale ha ka lau kentang ha mau plang Unik Carter ubade wei ki record bapau nam jengka kenhun nong ruai Backstreet Boys un salong unong ilam uba hakmat do ha ka Cherry Blossom Festival side show kaban long ha ka arpui terik ulber arajar arpusan kibriu ki basngau tanat bat iet ki jing ruai jeng Unik Carter kila ban up khmi linti lepa ya ka jan miet ka ban sa jengkan mau andawan ruai unik ya ki jing ruai ki bapau nam jengka Backstreet Boys Nalor kata kiriu i concert kin sa yo lepai ki jingtip ki bekerpang ha ka bede baka Cherry Blossom Festival 8,000 arpusan kaban penlong ya ka program ka bahap ban letbet na ka benta kiriu i jingruai bat kaput katem katu kani ka kubor kelakut bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ka por prabaji ninya so baka Delhi station na ka benta ka kubor ha ka ktin Hindi ban penbot da ka kubor pareng ka por pra katsan minute bara ka por prashting ninya phai byang shakani ka station ha ka bapni asngau pat eki kubor na ka than chitei lam mingi kani ka AKASHVANI Shillong skong phaman amanta eki kubor na Delhi